ka AICS haki lai tili jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador kebabit bat kimar kibat tip top. Chapel making training lani ke jika ban hikai kumno ban sana slipper sni kabla wanra jaga North East Institute of Professional Studies Hanongpo Town Shopping Complex haka kamera kaban laispa penrung kerteng yelade ban yo jihikai dagabopun hau number kendai pra hendriu RUA kendai lai hendriu not pra wala ka jingtmu jong sarkar banti uranium napo ka jela miglaya kadang peteng hadu kini kisngi bat ba ka jing persya jong ki paj ba ringkat ki kenhun sang balang ba peru kadang peteng bej hadu kini kisngi ba menta bat ka wei na kiriu paj ba ibakren halor kani ka jing persya kade ka jingno jong wei mi iya ibala tep kerteng kumi mi spiliti lingdo langrin iba na snong domya siat ha South West Khasi Hill District hakini khndiat snam ki bala adam bat kani kala aim sim shibun yek sama ri kibadi kenhun sang balang bat kumju yek paj ba jong kejela ban he man sim na ka jingkren jong mi spiliti lingdo langren hakilat pathai kebor hakitu kisnam handai menta ini mi ila khlat no na kani kisla parthai menta la saw snam kanthi bat hakani kisni jong jingling khu badap snam basaw jong jingkhlat no jong i ki bahayang hasam bat kasnong ka thaw kila pelong da ka jingelang haplau yeng jong mi bat penbuat sa kabalik bu sentiu haulum jing tab balat tab yi mi spiliti lingdo langrin hagani kasngi nalor kita bahayang hasam bat parlok snong parlok thaw la senran dai dukhat jong kaseng KSU bat dukhat kaseng FKGP haba ajing kran kaliang dukhat jong kini kaseng phalang ringkat bat bahayang hasam kilong bala dai ban khliap no ya kalnong banya puli ya kani kamati uranium handai la ban plieno ya kalnong ban pentrikam ya ka an inline permit hapo kani ka jela miglaya. ba khliap no sange no khliap no ai kalenong jong uranium ande yang pliat thama ya kalenong ka bangi kong ka jaj meriang ikwa palat kalong kalenong ka ba phin pule ya ka inaline permit kawai ka baar kalong ba phin pliat ya kalenong ka baar kalong ba phin pule ya ka kernet ka ba pra ka ba kaktian kasi kan rong no ka kernet ka ba pra khnang ba kumba ka jaj meriau kala angnot la slam nadu kipar bonshwa kumba presiden barang ba jong kaseng loong balda ka sarkar India
ka kwa ban klong jubor uranium ka hab ban klong swa ya ka donot jong ki wei pu wei udah khat jong ki isu tenganget baki khat jong ki isu ki badan hang ni bat ki bom don ro bat ki wi ki para khat jong ka jaj mriu nganget ngindon ya ka ju ka mensiam ka bangin ka mensiam ka ba ka mensiam yele ka bom pendem hawat ngila benong ba ka sarkar ling ka don ni kitup ki man ki don ki tar thma ki ba sarkai andri ngasu benong pan ba ka jaj mriu jingi ngidon yo wi pat nong thau ngidon yo blei ban pet ban jengo ngidon ni ki li rengkau ki li basa ki ban pet ki ban jengo ba wat tang khandiat ro kinomla ban thambor ban lebor yakari kaba beli ladep ban kurku kerpang haswa bangi nginwan sakani kasla perthai tomsan bat kai ka badan kam kalong yangi iwi pewi ki badan hangni ban scam ya ka nongrem kumba ini mi ye scam ha ka jinglong ka jongi namar kum kaseng hi borok kowe ni kan mau tempang ya ka jinglong ya ka jing scam nongrem jong ini mi ye hoi kum ka seng borok kowe nyejukan mau buram ya kelawan kum tirot sing wok yang nang ba sim miklif namar kidi kinong yalam kibaya kun thama hani kani kejingkan mau buram ya ini ye pat compare na boro namar ba ini ye di taiwi pan ilong kimi bayeng halor ka nongrem jong ka hok bat kajing sisa kajing don jong ini mi ye kalong ba ye kampalan ya ka khendo ka siam ya ka bat ya ki khon kikti bat ya kipai ba nong sok senong jo kani senong dom ya siat hi borok kowe nak ta kadau ilak kentai ya ka spa kelur ya ka hajar kelur ka ba kiwi pat ki kenhon ba temu benwan ban penbia ji ki wan ban thong i hoi ngala benong kaspa borok kibriu ki don kam ya kaspa bat borok kibriu ki don kam ya pisah kat kum jing ya jeng kajuk ande ngasko benong pan lada kata ke pisah ke bawan klaim ka umsab bat klaim ka jing sri sistem kan longpat ka jing tim ya ka lasai laisni hoi ngila benden lengba kaspa lamba ka hajar ngila ban thiet ya ka yeng pakidulan ngila ban thiet ya ka jing thia barem dor andri ka bae pat kumno te ngin yo ban thiet pat ya ta ka jing yo thia ka basuk ha ka miet ngila ban lengba ka pisa ngila ban thiet ya ka baje ka barem dor andri kumno pat ken ya dak ya ngila pat ban thiet ya ka por ka bakador jengi kum kibriu ha ka ni kasni kasla perthai te ka ik ka ba mi ibu hakapateng ke jongi kalong kai ka ba kum ki rio ki ba mata in prince cam in bot ya kita ki dinjan ki ba imi i pinlong i pini ya kanuksa yang ki long din ki ba mata kumban su ong no khandian kumban su yathu khana khandian lambar kumawan mene ngiwan nadu nasional ngiwan kalinti kalong kabasutanan andai nangil apoi hang ti hajan kalenti kalong ka ba khoru khoram kabat kaba lese ki ba ngila benong ba kadisa kata kajing ibeng kumbong ba walam mene ba kadon kadau halendet jong kani kajing bom pet jong ka kitnat badi pen hawidi bat kasurok kalenti kesengkian nanti nala sani sedupo dom yasiat teke ipat ka ba ngaong naskoban ngan pen kan mau ikan ikawi pat khana ka ba lese baro ngi yo puli ka wi ka koch phang kanai lum kanai yeng ka i namar ba kanai lum kadi ka ba im hai yeng trap balong kum gini kata kadi tanggun nuksa bat kana yeng kadi ka ba im ki yeng pakidolan henry kanai lum kayo ya ka jingsuk namar ba kamdan kay iru henry kana yeng kadon hak ngapring ki jingjenjar namar ba kisah pendik haki beriau bat kumta terter henry ngasim ngasu banong bakani baro kay ka ba ngidongwan mene da kejat ngadong samla shell bat baro wang ya ngin yeng kalinti ngin ya da kejat namar ngasu thu bonga tang siu hiar hakani senong ni su thu bangin lek sa ka yeng jong ka jingsuk ka jingmut jong ni ka kentien jing lai lui ka bai mi ilakran kini senam ki ba mansua ka thau ya ka jingla ban sansar dalade ya lade hake babun ki banta hak kata bat kita ki banta ki long kum halor jong ka khandau ka siap halor jong ka riti ka dustur halor jong ka jingdon jing em halor jong ki marko khandau bat ki wei di ki bentai babon mat ka bakam kong san na pedang kita kalong baka jingla ban sansar dalade halor ka jingmut jing perkat baka jingmut jing perkat ka jongi kumki dekat jong ka jaj bandri kumki samla bat kumki khon ki ksiu jong ka ying sam kan om sya pentok bria lani kan om sya yalam bakla haki wei pat ki bor ki badai ki bor ki banabar ni ka jala jongi menta kalong merau haki bubun ki banta langi pai haka sensar ke kadar
ngipej hakatung kam tungjam ngipej akabenta jong ka kamai gaji kayok kakot kajala jongi kalong merau bat ka dau ka bakongsan baka jala jongi kalong merau kumne kadai namar ba kila diduk kita kinong sensyar kita kinong yalam jongi kinong peniak jongi kidi yala ka jong kalong reniang bat kumjuru kisyak thiet hakita kaspa kaba imi speliti ila keren ila yathu nupa haswa bi inlej no nak ni ka perthai kaseng ki siu rengkat ki wei ki seng bahlang bat khamtam rengkat bat kayeng kasem ngin pertu bat ngin sngongu junom ya ki mati ki ba imi ila bet ila panhap bat ila bu hapdeng jongi kum ki long den bat kadai kapali kadai kabenta ka jongi iwei barok bangin sumar bat bangin penim ya kini ki sambai ki belabet ki sambai ki ba imi ila bet bat khnang bangila ban ai ke jisngan ya kini ka pateng ke bamenta bat ban pentik kena baka pateng banwan kan ngat setia hakata ke jinglong merau henry kinang yo ya kata ke jinglat lut ka ba ini imi ila keren ila yathu hangi hakisnam ki bo banchua kumba ka ki siu hakani kasngi ngitip ban ngi kenmau bakani kasngi kedai kata kasngi ka bangin persyak yo reniam kenmau khniat gitu kupor ki ka ba haki we pak kino lam la bandong wilayah itu sibun ka ba de ba jing ki ya bunuh benedar ya kan ka jaka ne na ba kasokar dia hi ka bu man khlong ni renium de na marba ni sudun bok ni yo ya idi mi iba kot ke jimut berkhat bat khantam ibadon kajing berkhat nam ta ka pateng ke jimut ngalaban ong lada imi isimla don kum kata ka bujing berkhat ban berkhat nam ta kalawe ke jungi lese menta nepot mopok ne jungi la ba ong hoj ni kuliang sebalang wilayah persya tu por ngai tip bakari kasi jungi ngilong trai hida manga mafia ka sindau tera ka warlet dumbor kasim di ai ngiru bangin ban sui kun tamangi ki sembang la ba dong mo tata ding suhat ba ban di fu ka kala jing sya de namar haba ngi yo so pat ba ini mi bade trai jaka jung kata ka mopok ne yunium wilayah persya pada tu por ngala ban termau la don ru kon men toy simat ki bawang ban slok imi da ka ba kum ne untai hari mi lalen lade da ka ba omba yurunium lada ka poi pangan ihap ro nama ta banti yurunium dele lo namai lat berkeluar tek ki bo ban le tumbor ya ka hando ka siap nah kala ka tin ka bat kawe ngan pa ban ajing mod ya kini ki kun ki tin ki seu la ban ba ko ba pilai sya stom haki por baro bat mereka men skam ban chimi kalenti ba ini itu fi ila prat lenti nama ta ka jong phi kum kai ngasam hoi ngila ban mat sibun kijing habang wan madu nam kroh ne ngai tan surok seperti reng sucu baik ta kijing jong phi ni mesti ko mendem musuh kliti tan poi ka por minha ban kan ni kijing jong phi kan ka dong ka thanjro saya tak kawero ang paman ong ba apa pen tulang yang iki di khot ki sang na ka fp ke su ki don hande ba ka sss ba tung chimi kan sa jo kami ba haba ilong shwa kel hikay ni kumlo bangiyan terima kata ni scam ka jimut di pakhat banida hi kari ba kajai mare hoj ijim shwa kin bon kin wan ka jimut di pakhat jimi ko kinoilam kare lagi don kam sim len la de na ta mesti bujing ik shai kari ba jim bro ngathai ta ki ei kimla ba tombor jong snem arjar apau bat hada in sisnem ha kalku ba sisnem ka jong i ha ka bana keleng jong i kun ke isu hi ngila sim ya karai ban rakhe ya kene sni kum kata ka anti uranium de lane kata ka sni persya uranium te habde men i ngakwa ban ong tu kumne ba la pin ngam ya ki klau ni pinwat ha ki sorba nyar ban sem kum kani kabreu ki sbai rupa ki lebrong hakmat jongka bat kata ka kentin ka bang akwa ban bu ban nyautang ya tau senyang ban hai ban kenmau burom ya kata ka jinglen lade jagi mei bat kayeng kasam nam takari bat ka jat baru kasi berkowai
kamnyare ban ong bangin lap ya kabakum kani kabreu lane kabakum kani kayin kasam lane kibakum kini kitrai shnong ki bandan ya kata kamensim ha kaba ki sebai rupa kinomla ban thet ya kata ka yaki ban pengok ha kono ka banta kantam hade ke jinti marpo kne raniam larangi phai khandiat katkum ka jinge thu khana aba ngaru ngala persang bar songkai por maswa ban ni ispelti ndo langren ile thu yangi ba ka jinge khi ba ka jing pom hun ka jongki habede kata ka jingwat sorbe jong di khar yusel kadai ru snap sejar khana spa prapo ar pausan teter bat hasnam sejar khana spa khana pau na kaliang jo kaskar hagta kipur kala panpanai kata ka pre military order lane banong bakin simdo no ya ka kani ka khendau ka siap na ka baban na kam ta banti yu marpo khendau uranium hare kai ka baja kata ka por pat imai ilayang ilapha kata ilapha jing tho war sedu prime minister war ta kipur bat lilaong ba hila ban khai khli yanga hare CNC ka khendau kanomla ban lek lane nganom ailap ba yakasi NC ka khendau ru ba kandu nakajing trai ka jongka bat barong ya tip ba ini is pelti londok langren ila penmi ila ong ya ta tin ban ong ba ka pisaplia lane ka usbai rupa unomla ban thet ya kata ka jing lajoi ka jonga kata ka dei kai ka ba kanuksa ka ba baha ka ba kum ka jag benrem nama larangi pet yang kena kejik berung ta ki bubun ki banta kalong bangi yakran sapang kapisa batum ta tartar bat babun let's say kingop no how pisa bat kiklet ya kanorim ke baki kiyang hare kai ka ba kani kayin kasam ngam ongai ti mi is kulti ndok langren hare nga ai ka jing kaburam ru nga ai ka jing kumlai ru ya kayin kasam nomor kayin kasam hi ki khun kiti kikseu ki persa batum ta tartar dei maki kibe karsan lam nom ta jung i ha ka ba hadu menta mene ni rang bat ya ka jing nom trai ya kane khanda ka siap bat om ta kata hadu menta mene ka sarkar India ka bade ka wei ka sarkar ka ba ka bade ka wei gari ka ba khan bor ha ka berthai la banong hanrai kamla apat banlai ai namar ba kini ki khun kiseu kane ki kasam kas khem ka nong ren banong ba dalele ru em nginom ailat banti umar po khando uranium bat kunta tarter te khandiat ngin suye thu ba ngakan mau yala deru ba habang ngarung hal kesu te por ngarung namar ba kadon gani ki isu uranium ba kapor ka ba nga ngalek na kong hapor barung kesu haswa bangan long mukhat kesu ngakan mau snem arjarsan nga ngadang dei tang ngadang song kelas 9 ta por haus na marjarsan gemor ba habang ngarung kesu ka benta ka jongan na kong e ka bangangan le ban ya trai ban kit menta kesu kalong bala wan lang sani bana kata por ba walam simyong ide presiden jong ka kesu makwa circle bangane thu epi kai ka baja abang iwan ngintip langin sa ai ngin bam dai hereng la suwan bai ki ong tu ba walam box simyong yang inalai capo mdolon yang inalai sawakaji nomor kadon ke isu iranium bat ngirung la subot niami istengmet nomor korwat nomor banmi menskila nyolat nomor kibor spy o kibor pulet kielek ban khang samla hag tu kibor niami istengmet nomor korwat mi istengmet isu thia ba po kali po sumo balada pi persang kli we puwe no mikmat iso kuno ke isu iranium Pidan kam projector ban peni film ni pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai